Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka ba dunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kum si benta ka jing pentrekam yaki kendon nya kali haki surak bat ban penti kena bagi banyak kali ken hak bandon ka jing ket kle ban singan ki nonglet nangwan ki board pulit ka East Khasi Hills district hak jing ai jing mot USP ka East Khasi Hills SP city but traffic but additional SP traffic kila penlongi ka jing Pynap Shrip haki Miet jong ka arpsan tarik bat ka arpun riu tarik Īit-Īong arhajar pun riu haki lightly ki sektor ka nong ba Shillong kata hasadar lat khra bat lum ding jri. Kani kasian jam kalong na kajing don ki kampen Kenya ki kendon nya kali karukom nya thurmur bat nya khlo haki por men Miet. Haki ne ki Miet la Pynap Shrip ya ki badi Kyiad lem kanya kali ki ba pendat bian ya ki exhaust system bat ki light ki bata plastik yong ya ki yet kali ki kot ki sla bat ki wei kat kum ki kendon ka motor vehicle act. Na kajing Pynap Shrip kaba Miet kila don hadu shispa khandai pusau tli ki kampen Kenya nya kali bat ki bor pulit kila Daiñ Kuna na gabenta ki jing pen Kenya ha kabala yo ban lom hadu arlak saupun riu hajar tengka. Lapendan kam hadu palat shispa ngot ki bor pulit ha kani kasin jam da ka jing trai lang bat ki in charge traffic branch ki officer in charge na ki police station bat kawai ka jaka Pynap Shrip lapenya dagi gazette officer. Kani kasian jam Pynap Shrip ki pulit kapen I bakatanat pulit ki East Khasi Hills district ka angnut ban pentrai kam ye ki kendon an ban tek lakam ye ki kambi an ye ki jingjia basngusi ki balak ban mi bat ban wan rak ka jing singan ha ki surok ha barok kawai ka district. Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka Kyiad. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.